Kakul kaba internet jong uridim telang ha kaminit kaba lai pun riu. Kala penlong ya ka North East United FC kaba dei ka kanhun nong job house nem baladem. Bakalala aban penrem ya ka Shillong Lajong FC da shiko lanot. Kabala penlong ya ka banyorung syaka final jong ka Indian Oil Duran Cup kaba shispa lai pusang. Haga Jingïalehkai kabala ya kunting hapdeng kini ki artri ki kanhun bad ke Jingïalehkai kabat tebet jong utalang ubala yo bantep ya kakul hadian ba la sange no shipor ya ke Jingïalehkai namar ke jing penkala ya referee unong apkul na kalyang Pyrshah usibel rembai omla bante la kamshu ya ka bol bad kania kala penlong ya ka North East United FC banyo ke jing job ka bakongsan wat hapdeng ke Jingïalehkai ka baslur bad ke jingakun Pyrshah ka bastat jong ka Shillong Lajong kam shamla la ban penyo ya kakul ha kathong ka Shillong Lajong kalarem da ke jing sngo sarong ha ke Jingïalehkai bha ka jongka